Yeroi try seksil pat ngai ble pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong jisu te ke jingi kai menta ke sngi ke banglawan ra shi pi ke kerteng ngalabu kapalang ke baningkong te ngakwa ania tho i pi shang kapalang ke baningkong te to ini le chua ha ke jing duai shua bagi ni ya che ka tin ke jong ble ai ngủ email ble pa chung yu ba ha beneng na ma melong ble ba ha bin ko pa be chung ai lut ke buram shme ke ko jisu ba ko ra chung na mar ba melong ble ba ha bin ko pa be chung ada shi show setan atrai kra ulap mut atrai kra ulap thmu atrai kra ban khang la de shakri ke jome makan ai ka tin ka ba khoi ke jome ke ko pa be chung han re mem shimla e no atrai kra dia nga ba ke kon ke jome ke ko pa be chung ki ba ap khmi len ti ya ka tin ka ba khoi ke jome ke ko pa be chung na mar ka tang ai ka buram shme ke ko pa be chung bangem shimla kerdo pa ka tin ka ba khoi ke jome han re yo ado ka ne khlemat atrai kana ba ga ngai atrai kana kadi ke jing ga ka bangan yo ban kran atrai kana kat ai ban se me ngilang baro atrai kana kum ha gini por atrai kana ba ka parthai ka gulmar kan ko chisu ba ko ra chinga blai be e chinga man sngo ga jing duai ke shakri ke jome man kar khoi ngilang baro da ga jing kar kho blai ke jome ke ko pa be e chinga pan sle e nga ba pan sle ki kon ki ti ke jome ba ga jing shakri ke jom ni ke ko pa be e chinga ha ka ke jan me ka long ka ba ki us ak ma jome sngo pa ga jing duai ke shakri ke jome tap inga ra sna ma khoi ke jome yo don ka ke bom khoi ya ke shakri ke jome pan khoi nga ke ko pa be e chinga ba ga jing kran ke shakri ke jome ha ka si ka long bala plai loi noi ki khon ki ti ki jome ke ko pa be chunga shimti papan kerta mo khoi ke jome jisu banana surat haleluya amen amen ting ni akran mentakasngi shapang kabalang kabaningkong te kabalang kabaningkong hagi por ki balalet no kabalang kristan kampat don ying mane kabalang kristan hakopor jong ki apostol kampat don ying mane bat ki jupen long ha ki yeng jong ki breu ki jupen long jinga seng ha ki yeng jong ki breu lani ki jupen long she ki rot wa bat kum ta ter te ki don shipon ki khat bible te hen re ngawan ra ha phi tak kat tu kat ni ki khat bible bat nge ki ni ki kat tu kat ni ki khat bible nge kat long ka jing kr khu bat ka jing man toy ya ni lang baro te kumbang la ong ye phi ba ha ki por ki ba men chu wa ha ka por jong ki apostol pat dan yeng mane ki ya pan long ye ki jinga seng ki jong ki ha ki yeng ki sem ki jong ki namar kata nga kwa ban ong ye phi wat nom sngo do jing kermen ba men ta ngin yo ki yeng mane ba ngin le ki yeng mane ki la khang bat ngam ong e habaro namar habaro ngatep ki don ki jaka ki bom pat khang ru te re shekini ki than ki jong ni te la khang dam sindan hi bangim yo shu ban le toy ya kaban sawan ngam tip ke e kaban ja ka diga sarkar kan le kum no han re hadu menta la khang dam ki yeng mani ba ngim yo ba ngin le sha ki yeng mani te han re ke e kabang akwa bangan ong yang ilang baro ba ngin nom sngo du jinkerman namar haki por ki ba men chua padan yeng mani te ki jupen long ya ki jinga seng ki jong ki ha ki yeng ki sem te namar katang akwa bangan ong ya phi ba ladangi don hi ya ka donon bangin shakri ya utrai ka ba mon don ke ai ru kabala ban khang ye ni te ni pet chua menta nakak tien ka jong ublei pat ngan yo ban ai ki jingmut ye phi lang ba ki khot bible ki bangan yo ban kren ha kanika jan met te ni pe ne ki kam ki apostol kalan nong ka ba shi phau ka khot ka ba at wa ai ka bible ko ong Deu la yatho u Cornelius u rampa shispa u breu u bahok bat u ba sheptin ya u blay bat u la yo ka jingi ro na ki jajiu baro las neng ye u do angel ba khoi ban pha khot ye me shapo ka yeng jo u bat ban yo sneu ya ka tin na me hi hang ne ba u Cornelius ula yu i ka jing yu i pau ba u bleiru ula pha yu un khot yo Petrus bon wan ban ai yu tin ka jong u blei ha ka yeng jong u Cornelius te
cái bang aqua ban ong ye pi halor kan ne ka banta ba compare la ki ying mani ki la khang te hre hai ying ni yo man ye pen long ya ki jinya seng ki jong ni ka bang ong ye pi ba ha ki por ki bala let no ha ki rot waru ki ju ya pen long ki jinya seng ka ta ki la ban chem na kam ki apostol kal nong ka ba khan riu ka khat ka ba khat lai te la da pi don chi shai ka dok not ban chakri yo ble kam don ke aka ru ka bala ban khang no yangi ba ngin chakri ya uble namar ba kak chen ka jong uble ka ong kum no ngin ya pet namar ki don ka tu ka ne ki brio ki ong ba usai tan menta ula khang ka la yangi ba ngin chakri yo uble bat ki ai shi bon ba ki daw ten re ngin ya pet menta na ki rom kalanong ka ba phra ka khat ka ba ka no ka khat ka ba lai pon riu hadu ka ba lai pon khandai ko ong kum no ko ong kat kum bala tho na ka banta jong me la dang penyap yang ni baro chi sngi la nyau yang ni kum ki lang prot ya ki bala penyap henre ha ki ni ki ai baro ni jok thiao da uta uba i yang ni namar ngai scam ba ka jing yap lem ne ka jing im lem ne ki angel lem ne ki nong sin shar lem ne ki ba don bor lem ne ki ai ki ba long menta lem ne ki ai ki ban salong lem ne ka jing drong lem ne ka jing jel liu lem ne ka ai ka wei pat ka jing thao kanam la ka man pnya khlat no yangi na ka jing ai ka jong uble ka ba u kres jisu bo trai jongi phi ka ten ka jong uble ka kren ba kam don ka ai ka ba la ban pnya khlat yangi na utrai kam don ka ai ka ba la ban pnya khlat ni na utrai na mar ba ka yeng man ne ka la khang kam mut ba nim la shu ba yin shakri yo utrai henry ni i ka ai ka ba u Cornelius ule ula pha khat yo Petros ban wan che yeng jo u ba kin yo sngo ya ka tien ka jo u bleng leng ba jo u te ka ai ka ba kwa ban ai jing mot ye phi la se don nap ding jo phi ki bam pat la ban ai ka tien ka jo u bleng ka ai ka ba nga don ba ngan ong ye phi ka long ba pha khat ye ki breu ki jo u bleng che ki yeng ki sam ki jo phi bakin wan man pen long yi ke jinga seng la da uwe la ne ko we ka shakri jong utrai kin wan ha yeng jong phi ngai ka sarkar ru kan om la ban khang la ne kanom khang hiru namar kata la da phi don chi shai ka jing ang not ban shakri utrai kanom don ke ai ka bala ban pen pep ya phi nam la ban ai daw ba ka khang ka yeng man ne ngim la ban shakri utrai phi la ban pha khot ye shakri ki jong utrai bat phila bet ban yo ye jing seng ha ki long yeng ki long sem ki jong phi te la da dei pat kino ki breu ki balala ban ai ka ten ka jong uble let's sit don na pedeng jong phi hang ne ki balala ban ai ka ten ka jong uble phila ban le hi shi baramar jan ki jong phi ban ye wer ban ye pen long ye ka jing seng te la da ki kan tat kata ka sa ha ki hare ka kamram jong ni ki shakri ki jong uble ba yin long kita ki bala kloy ban let ban ya rap khan tam ki men sing ki ba ko don ki bom pat la ki bom pat sngo tho ya ka ten ka jong uble na mar ka ta ka jing kai hang ne ka long ba phi ki bala la ban ai ka ten ka jong uble wat nom shong ja thai na mar ka ten ka jong uble ka ong kum no amas ka nong ka ba han riu ka de khat ka ba ning kong ka ong kor det i ba shong su ha se yon hab ong kor det phi sngo tho ka de ka ten tim kordet kam kade tin tim kam kordet ye kita kibala ban same ka tin ka jong play kordet ye kita kibala ban ai ka tin ka jong play henry ki yo ban ai ka daw ba ka yeng mane ka khang bat ki shong sok ki shong tigen jai kim don shu ka ta ka jishir hem ban tre ka kam ka jong play namar ka ta kordet ya kita kiba shong sok ha po se yon te henry kita kibala nang hi ban kran ka tin ka jong play la da kim khot ru phila ban let ban Yashnai ki program ba pen long ki jinga seng ki jong phi ha ki thliu ye ki jong phi the lesser don pat shake jaka ki jong phi ki ba impat don hi re manu ki ba nang man grane ka tin ka jong ubleng lesse phila khot ru kim shem lawan kata ru phim la ban ai daw ba om don manu ba wan man pelong jinga seng kata ru phim la ban ai daw ba ngi pat la ban grane ka tin ka jong ubleng han re ngong ye phi ku ba ngala ju ong puli bible ruai but do why but play na ki YouTube but phi issue bon ki shakre ki jong uble ki ai ka ten ki jong uble phila ban pet but la long ka
jinga say la dem usaitan la ban khang yang hi da le ru em ki ba bon ki ong ba usaitan ula khang la yang hi bangin shakriyo blai haringan ong ye phi na do kapor jong ki apostol kala don ka jing penchi tom ben ye ki kristan kala don ka jing khang phi i ka tien ka jong blai la khang ban thlai ka kerteng ka jong jisu te han re kat banang khang kat banang penchi tom kat ta kila nang la ba kat ta la nang roi ka balang kristan na mar kata mentaru usaitan utmu bet ban penwan ya kata ka one world religion bat ki ko bendo jat ya ki kristan re phi thrai kin la kin om la dan le ru em kat ba ki kristan ki ba shisha kat ba kita ki ba ik hok yo ble ki dang don ha ka ni ka porthai kin om la ban pen kalai ni na ka jinglong kristan sha ka jinglong hindu na mar kat banang pen chi tom ye kristan ha ki por ki bala let no kata la nang pen roi la nang roi bat kala poi shadow shangiru dei na mar ka jing shirham jong kita ki ba sha le ben na mar kata mentale kam pat dei kita ka jing sha le ben ka ba hadu kata ki dang shu khang tang ya ka yeng mani ngini ai down no bangim la shu ban shakri u try kata kalong ka aka ka ba bakla na ka ba bakla tam na mar kata ya uba mon hi ban shakri u try kam don ka aka ru ka bala ban khang kabala ban khang yang ni bangin shakri u try kamat wan ka jing ya kamat wan ka jing ngan kamat wan ka ka ting ka jong blek ong anam dan ka kabala ban penyak la yang ni na ka jing ka jongi bat u try jongi na markata phi ki bala nang bahaban ai ka ting ka jong blek wat nam shong sok ha se yon let shakit liu yen ki para banyak ki jong phi ki para marjan jong phi ha ki por ki ba min shwa empat dan yeng mani ki penlong ha ki yeng ki sam ki jong ki te mentaru kam dei ke ka ba yang ni bangine pelong ki jinga seng ki jongi hagi yeng ki sam ki jongi la phi don ki nong ai ka ting ka jong uble la him dan phila ban le ha karum kom ka ba nga la batai phi ba kanam dan ke ka lat ka bu setan ula ban khang yang ni ba ngin om shakri shu yo uble henre ngin la ba ban shakri yo uble namar usetan udai uba dan kle shu usetan uday tak upom usetan uday ubala de rem nado hajar snem mencuangi ke ngilong kita gi nong job ki bayai job na kawai ka por sha kawai ka por namar kata da ka jing khaulat ka jong u ngin om rem da le ru en te let's yo don na pedeng jong pi don tang marwe hayeng kom balong banga sa kum ni marwe let's pi ong msngo nang man long jia sai hanre kam dei ba pin long kum ta kam dei phi ba pin sngo tolot ba phi long marwe ni pet Matthias kala nong ka ba khatra kad khat ka ba arpho Matthias khatra arpho kak ti ka jong blake of no na ba habadon ar ne lai ngut ki ba ya seng ha ka kerteng jonga hangta ngadon hapdeng jongki balai ka ting ka jong blai ka ong ar ni lai ngut ka bomot lada mentang ngadon marwe ngadon pat utrai jisu lalong ar ngut te ka bomot haba manga ngadon haba nga shakri blai da ka mensim boro haba nga shakri blai da ka donut boro ka bomot bau jisu don ringkat pat nga bau jisu don ringkat pat nga ngaju le kumdo ngaju ruai shibun puli bible shibun bat ngapen krek ki kubor bat nga shong duai bat kumta ken ngaju yo ban ya seng bat man la kasni amen namar kata lada pidon marwe piu pila ban le ha kata karukom lada pila dei ki balala ban ai ka ting ka jong ble ha ka jaka ba pin ai ka ting ka jong ble pi shong pi pusan ni ka ting ka jong ble pi pen krek ki kubor ba pin yo ban let ban ai pat shaki min sim ki ba ko ron ki ban pat la ban ai ka ting ka jong ble pila ban ruai shibun kamba nga ngaju sngo tenat ba ha ban ruai ba ngaju ruai shibun ki jing ruai ngaju duai shibun bat ngaju pen krek kubor pila ban le kumta lada pi dei ki ban pat la pila ban le kumta kamba nga ong pi pila ban ruai pila ban puli bible pila ban snap e ka ting ka jong uble link ba ki YouTube channel kamut kam don ka jing ya pi ba pin cha riu try te let's say pi dei
บอมดันโมบายและเสพพิชูยอสงับเล็งบายจงกีปาร์ล็อกที่จงพีเต็งเต็งเตกัมเพลละกะลงกุมตารุละดาพิลักฮอตอีเตกิชักรีกจงอุเบลละกิมวันอมละเลพิมปัดนังพิปุลีละกักเจงกจงอุเบลพิรวายพิรอพิดวายกะตารุกะละเดฮีกจิงเซงกจงพีหักมัดจงอุเบลอุเบลอุเตปคำพายกิเอบารอกให้ละมารกะตาละดังอีดอนฮียกะดอนวดบันชักรีอุตรายกัมดอนกะกะบักขังยีบังอินชักรีอุตรายบังอินมันเนียอุตรายเอเมนini pet mentar rom kan riu kedekot ke basan rom kan riu dekat basan tu kublai ru ya ke balang ke bahayen jongki to kublai ya uip pia nitos uhep ba ie jonga ulong usok ningkong ka Asia ha ukres ka ai kublai syak di ka balang ka bahayeng jong uni uip pia nitos te ka ai ka bang kwa ban ong pi long balap kurku ya kata ka long yeng ka badon ka balang hayeng ka badon ka jinga senglang long balap kurku haba ong ka jing kublai ka mon ka jing kurku namar kata ai ba phin long kita ki long yeng ki ba ju don ye ka jinga senglang wat nam ai ka daw ba phim yo shu ki jinga seng ha ki yeng mane aku ba ngin yar wai ka ni ka we ka jing wai mat ngin sai ya biang ki de khat ki ba buat aku ba ngan wai ka ni ka jing wai ka ba ngas ngut nat ka ba phila ban pet na u kalenong ka ba Nakajingwai Presbyterian, kalnong ka ba? Sanspa, Arkusaw, nakapatamay, nakabarim, Sanspa, Arkusan. Oo, kamday pima inga. Sanspa, Arkuar. Sanspa, Arkuar, bat kabarim, Sanspa, Katpra. Ganyan O, ginyarway lang, yakan ni kajingway. Yeng Kristan basenjar ublay Jing sukka don hang ta Ki ching ya ro ba da ba shlay Ya uhala karta Tang ha uban aiti Bat ya uban syakri Man lakasni Man lakapor Ulang uba kordor Man lakasni Man lakapor Ulang uba kordor Kak din trong ublay ka bakor Harem payeng Kristan Tang makahi ka ba ay bor Mensimtlot ka Krusyan Jing kular don hang me Plit yakaban puli Man lakasni Man lakapor Kalong kabadon bor Man lakasni Man lakapor Kalong kabadon bor Jing duway narampayeng Kristan Kinyay long barabor Latang kane ban roy bansan Ladangi lanyaw kor Jing penchoy usaitan Kim la bantur hajan Namar hasan Dajong utray Kabor jing job un
Kristen Baroper Bdang Bat Bên Long Ô Lê Trong Ca Unrina Ki Jing Ma La Da Ki Wai Kin Tre Hu Kham Chang Ư Ban Lê Mga Lambat Kayeng In Ai Jing Shakriya Utrai Mga Lambat Kayeng In Ai Jing Shakriya Utrai Thì Pindaruai na doka mensiem na doka dok not bara ya kan ka jing ruai pin sngo tho ya ka yeng kristan ka de ban long ka yeng kristan ka ba kumno ka yeng kristan ka ba pidei ban yai shakri kamper le singi dang yo man tai ka yeng mane sakatu kan ni le singi dang yo ban ban long yi jing seng ha yeng mane hanre la kataru ki jinga seng hapo ki yeng ki sem ki jong pi kim chu day bakin kot hanre ka de ban yai long yai beteng na ko ka por sha ko ka por kata ka de ka ba play ukwa kata ka de ka ba play ukwa ya nga bat ya pi compare lang im yo shu ki jinga seng ka balang ka paning kong padan yeng wane ka balang ka paning kong ka de ka jinga seng hapo ki yeng kata ka de ka jing shisha mani pe chu ki khot ki babot philiman kala nong ka baning kong ka khot ka ba ar ka ong kum no bat ha ka apia ka para jungi bat u akripos ku para ki shipai jungi bat ha kata ka balang ka ba hapo yeng jong me ni ha yeng jong philiman ru ka don ka balang bat ngai ngu utrai ha ka yeng ka jong ni ru chu dot ka jing seng lang ka ba ka de ka ni ka kerteng ka ba ngala ya tho ep the new Jerusalem ministry te ai ngo utrai ba ha yeng jong ni ru ki don kum ba don ha ka yeng jong philimon te nga kwa ba kan don ha ka we pa ka we ka long yeng ho oi ngam do ong e kum ha ka yeng ka jong ni kum ba don ha ka yeng jong philimon ba ngila long kum ka chaka ka ba pan long jinga sang hi henre la kam long kum taru ha ka shi ye ki sem la da phi don bet kum ka ni ka ja jing shakri usaitan undo nong shibon un prasyang man khang ki yeng mane henre ki yeng mane ki jong ni kin long ha ki yeng ki sem ki jong ni ula ayu usaitan ban khang ya ka e ka ba ublek lo bo ha ka do nu ka jong ni usatan unum la ban khang yang ni dale le ru em bat ka ting ka jong ublek ni pe chu hebru kal nong ka ba shipau ka khat ka ba arpusan ka ong kum no hebru shipau arpusan ka ong klem de yi no ai jing seng lang jong yi hi kum ba ka long ka rukom ye ki wei hen rei ya ketu paralok hi bat kata kham tam kat ba phi yo i ya kata kasngi ka bala nang jam kak ting ka jong blai ka ong ba kam de yang ni ba ngin i no ya ka jinga seng lang na mar kata ka jinga seng lang ka long ka badan kam lagi yo yeng mane ngim yo yeng mane kam lai bat ngan ban sa hisin pat na mata ki shakri ki jong utrai ki bala la ban ai kak ting ka jong blai ngan ong ya phi wat nom shong ja that ha boy yeng jong phi han re let shaki yeng ki para banget ki jong phi ban pen long ye ka jinga seng la phim la e arsin shita yo te henre hisin shita yo kalong ka badai ba pin let ban pan long ik jinga seng lang bat pide ban kentu pat ya kitu ki mensin ki ba kodor ba man la ka si pat kin ya pan long hi tang maki ka buon kin shu ya pan long tang ka jing ruai ro ka ba khambon bat ka ba ya duwai bat ka ba ya puli bible bat ka ba ai ka ti ka jong blai pat pila ban let hisin shita yo tin na ka ban tai ki bom don pat pila ban le kum ta kum bang ong banga pat lada
Don pat na pedeng jong pi phim don ki mobile ki jong pi phim don ki TV ba phim pet phila tang man chu wai ru chu puli bible ru chu wai ru ublei utet kham hai ki a par khwat ba chi sin ba phi don ka ta jing seng lang ha ka jing ruai ne ha ka jing puli bible ha ka jing ruai la don manu ba ai ka ting ka jong ublei u yo ban kur khu ye pi bu swat tan onam la ban wan man khang ye pi ba phin shakri ya ublei namar kata to ngin long kita gi nong mani blai ki bashisha ki bannom ai daw ba ngim la shu ban chakri yo blai namar ba ki yeng mani ki la khang henre la ka yeng mani ka ple kample ngin chakri ba yu blai bat kum balong ki kristan ki ban ning kong ki ba kat banang sha maham kat banang penhitom ta kila nang pen priang ya ka ting ka jong blai kom ta mangi ru da ka jing snow shirham ngin nang pen priang ka ting ka jong blai ngin nang pen won kam kum ha ki ni por ki ba menta henre om bangin ai daw ba la khang ka yeng mane ngin ya shong ja thai no ha yeng em kan nom long bangin le kum ta nang har ka ting ka jong blai ko kor det ki ba shong so ha seyon namar ka ta to ngin nom long ki ba shong so ha seyon henre to ngin pen won kam namar ka por ka dan khin dia engi bangin tre ka kam ka jong blai te kat ba udang i bet yengi bangin em ngin sa ha ka ni ka khan daw to ngin ya treasure ham ya ka kam ka jong blai bangin om ya shong so ha po seyon te man ta ka siyon ra ka ji hi kai ka ba lingkot te henre to ngai bo ble u ban kur khu lang yengi lang ba ro te to ni le ka jing duai ablei be e junga wan man ai ngu ime na ma me long ble ba ha kan ko pa be e junga kur khoi ki ni ki khon ki jom he kan ko pa be e junga ki long ki khon ki be shit raham kan ko pa be e junga compare nim yo ashu ki jinga seng ha ki yeng mane atrai ka na han re kom bal long atrai ka hi por ki bala let no atrai ka ki jupan long ki jinga seng ha ki long yeng ki long sab atrai ka na kom ta atrai ka ngata kur khu no atrai ka ki ni ki khon ki jom meru atrai ka ki nom klet at long ki jinga seng ki jong ki ha ki long yeng ki long sam ki jong ki kan ko pa be e junga ble be e junga man kur ki da ka jing kur khub lai ka jome ngopa ka jing duai ka shakri ka jome yo lu ma me ngaburam baro khoi pan kartam ka khotam ka jome jisu amen to ble yo ban kur khu yi philang baro ya ro itrai